Kumno perlok perok sashi senpat ngapriang so bhai phi shakani ka channel jonga khasi terka. Ta minta sngi ni shetna do new jingbam da u suji. Hangni ngala shimun suji te sashu sedi terkhong be kumtuma. Hadu bakandala kham kelarong tambah mndi ban penhe i keding. Kan shimpor hi san minute e ngimde ban penhe de ban le jai be kumni. Mndi ban pen sauru petang shula long ro kum tu kani kala long tingin saino ha kapliang ha kapen ngal ayam pniang arshamain ngayo shing tu so shikmut shamain jira ru tang khandian teng ailang bat kini kidai unde tu shana dai em bat utu bali da phim don tu bali da phidon tu bastem ru ai ubang bah ai tang shikmut shamain te samken rungal ailang fila ban antad himo samken te nga ai so wei piat ubahe te usuji long komta kin da phi ai khambon da phi shet khambon te upiat ru phi de ban ai khambon te sa antad hi te ngal ailang bu uni kari pata le u bes baha da ngi ai ho uni usuji ubang ru bang bha uni kari pata le ngin da bam long u benefit bha yangi mo ya usnyu ru bes bah tinggal ailang une u kajor nga odrit bo so saw pindadon u motor bo ru bala phon tu utur phila ban a saber sakamlu khindian kamad i shwa tu kajor e ma u so saw te satap no pada kani kala long pai utu so saw badu kajor ula jam te defi ailang u kini ki dai am ki ba im kumne ta shwa pa phin ber am hi de pan nyat shwa mo ki dai I think shikmut shamat u bang bha u fin da shet kumne am phin sa angi kong u bes bha ne jingbam hangni ngala the pai defi ai shipela suji te shipela tam ka mo te defi kwa ban ai kham jam te fi de ban ai shipela steng da shukwa tam ban shu long phu kum tu am ai tang shpela tam haka shpela u suji da yasnga bhamo perlok kum no nga batai phi nama teng kim su thu sak kli biang pade te da pet bhai ka video da snga bha kum no nga angmo te da dem nang ta pade ngin king kum nish phang hadu bakandala khle bha por bala thab ne suji am umde ban pin me shu ya kading shphang pin lip shwa dala dam nang ta pade sa pin me biang tamat de ban pin red ya kading sa dala dam nang to sa tap biang kumni pade kamadi jai ya dala kham shphang san minute e nin sa ye pai yang ni ula phu une saking jai pai kumni kala long mo kane te phila ban ai ki khulung red ru u bes bhaw long benefit bha ngin da bam uni jingbam kumne phila ban bam step ne janmi da thangan mun mala kum turu te sa ai susla da nia na lor u la bes bha tenga tharai phila yo jimun to hi mo perlong khoblai shibun ba philai pe ikani ko video sngo bha like subscribe but share